Ka shuwa ba ngi ïaid shaphrang ïa kane ka jingpynïaid ka jong nga, shi kyntien nga kwah ban buh ïa kaba nga ju kynmaw mynshuwa ha ka por ïa kaba nga dang leit pule. Nga ïohi ha katu ka por ïa ka jingramdien jong ka jaitbynriew jong ngi. Kum u samla pule nga la buh kawei ka kyntien pyrkhat ba nga buh kumne ïa ka. Kum ka jaitbynriew ngi tlot namar ngi shim noh ïa ka bor jong ka ha lade. Hynrei pynban da ka jingmih jong ka Voice of the People's Party hapoh ka jingïalam jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ka jingkyrshan ka jong phi paidbah. Bad mynta kum u rangbah samla, ynda nga ïeng hangne mynne mynstep nga ïohi ka jingkyrmen ba nga shu dei ban pynkylla noh kumne. Hynrei mynta ngi khlaiñ namar ngi ai pat ïa ka bor sha ka jaitbynriew. Ngi kyrmen ba nangne shakhmat ngi dang ai bor ïa ka jaitbynriew, khnang ba kan mih ym tang uwei, hynrei shi tlang shi tylli lang shrut, khnang ba kiwei de kin ïohi ïa ka jingshngaiñ, ïa ka jingsheptieng ka jong ngi, ïa ka main jong ngi kum ka jaitbynriew. Te mynta nga dang pynslem shuh, ha shuwa ba ngan khot ïa u nongkren.